Balai haba U Blei kuat bantau yaki dohkha ula Korean yaka duryo. Kadau kolong kumne. Kai kebaja habang iseno yaka dohkha naga duryo. Kayap no. Bat haba U Blei ula kuat bantau yaki dieng ula Korean yaka khyndew. Namar kadau kolong kumne. Jingkeli. Kai kebaja habang shimno ya o dieng naga khyndew kajubab kolong u yap no. Haba U Blei ula kuat bantau yangi ula Korean holiday. Kai kebaja habang ngi lasya pendu no na U Blei ngiyap. Lani kai kebaja lada ngi ong bangim don Blei, ngim nge U Blei, ngim shifting U Blei, ngiyap. Namar U Blei ulong kum ka mariang jongi, la thaw yangi ban im hakmat U Blei. Dei tang hau uba ka jingim ka don. Bat like na u nongshun jong ka jingim don jingim shu shawe. Kane ka dei ka daw. Baka Baibl ka ong hau ngi im, hau ngi yat, hau ngi don ya ka jinglong yongi.